Hakaba nangong siap ngai kuble pi iwe pa iwe hakane ka por ka bamanta lingba jong kane ka YouTube channel ka junga ong ki start sayan ka perthei kalong kum ka bol ka pelun kum ka bol te henrei ong pat ka tin khasi ki jongi ka perthei ka saudong marbalei kumba u briu ulit wat singkrung uong ba ngawat yepi hasaudong ka perthei hasaudong ka perthei saudong mo kaktin kasi jingi ka ong saudong ka perthei kistasian ki ong pat pelun ka perthei tingang ong hangning pat menta kalong ba ka perthei ke jingi menta kala kenriang ka perthei kala kenriang ngamla klaim da penmi bat keren yang gede ka video ke jonga hakare ka por ka bamenta hakmat jong pilang bat ngasngu seneru ya IJR storyteller London ba isya berngem bersit lengba kedua kubor ka bang yui lengba gi social media ka jing penmi yang tu ke video bala penmi da i storyteller London sya berngem IJR sya berngem IJR tinga perkat baleli utau JR usya berngem mah nomor bakat ikam babha jong iba JR storyteller London Henry dang sya berngem dang sya persit dang sya maham kikitin jaj pajaj lengba IJR storyteller London sibun kimensim ki bakordor kila dai beniap sibun kimensim ki bakordor kila dai beniap kila du jingkermen kimyo ying yosem kidu thia du dem bat ki ut kilang a bat donru na padang jiki ki ba mut ban pen kut no ya ka jingim ka jingki namar ba ka jingkor dit ka baki mat haka longing maning ka jingki haka longbriu man briu ka jingki kita ki baro IJR ila lek ban lit lade ban lau ya kita ki kenjiri jong kata ka ahor ka baban ki tik iba JR iwan syaka perthei habang perkat margumrei iba JR iwan syaka perthei lengba ukpa bat ka kemijung i kadei ka ba ublei ula pen pun kerpang ya imei jung i ba insa wan long briu syaka perthei ban ba ban kit ya kata ka lengkor ka bakhya perkat mapise ngi watang uwe arngut ki khunru ngim nomla ban besa ban peja kano tamlei iba JR storyteller London ipej hakari ngaung hakari ro biang bet ipej hakari ipej ya kajat benriu ke jengi baro saudong lagadisha jentia lagadisha Shillong area Shillong lagadisha area jentia lagadisha area boy lagadisha kinaginugi area ilek pekmet peyong bapli hapdeng kesya katakan hapdeng keslop hapdeng kilinti ki bahap jat dagi pou kilometer ilek ban pelat im ya kimensim ki bakordor tekini ki briu ki maham kidnap lane ki maham ban peniap lane ki maham da kita ki jing maham ki jat pajat ki ba itrim ban sengap ya IJR storyteller London ngaken tu yepi ko ki kun juga beri nutram ngaken tu yepi kita ke bedan mensim kumta perkat bahaya kene kaba IJR storyteller ilale
perkat bahaya kene. Balai pidan mensim sun kumta. Balai pidan hadukan no pia don dau bat IJR stoiter don. Balai pisun haduk kata-kata ji. Lengba jong i sipun kita gi perdok gi pas nam jong i. Hajaka baki yap bat kila im. Hajaka baki du jing kermen apa kecing ban kecing pang kecing stom. Henry kila kot kila kia. Lengba da ka ba mai i pen supriang lengba ki social media. Bat ki babun ki balang ki briu ki no donation ya IJR stoiter don. Onda ma i la yo ya donation ilai ai. Siya kita duk kirangli. Ngam nam ngej ba IJR ibam ilong ibriu ba bom sap. Ngam nam ngej ba IJR ide inong tu nulte. Ngam nam ngej ba IJR ide dong tok skor. Ka kentin ka ba ma keren. Habang ngipej ngiak ban jaw kiuman. Ngipat kata nut ladang mio ban no donation i. Hakapor ka ba mangangam yo ban no donation i. Wat ban pej gi video jung iru. Ngaso kitram yala de. Mar balai namar ngam yo ban no donation. Ngaso long pop ngaso kitram yala de. Ti kalong ka iki ka ba ngam laban mudur ngam laban perkat kat ya IJR setel London. Kinut ban am ban peniap ban kidnap ban lute kum di kum tai. Ko ki kun juga belum terang. Ko kita ki beliau ki belum mensim kum ta. Iba JR. Imnom aikes ya pi yolese. Imnom penyiar keput ipi yolese. Tetip bakat kum ka kakam ka ba IJR ile. Nga isne ya pi. Bayol ese ublay on bitar. Un penyiar keput ya pi. Kan mau bahaya kata. Ngiken mau. Bahak kata kowe ke jingja. Kaba kem Jesus Christ. Ki maj. Don uwe ubriu bemaj. Ya skor jong rumba lunda. Kanya. Kitu bikun dak wailam. Kin yapru dak wailam. Kan mau bahaya kata. Pishun kumta ya iba JR story London. Kaba ma galong ba. Kaba kam krau ya pi. Kan wan ka jingsun. Kumba pibet. Kumta pinon. Token mau bahaya kata. Hakmat jong JR. Om de bangak. Kerenrem bangan penro moh. Hakmat jong JR. Om don pastor. Om don balang. Om don seng balang. Om don MLA. Om don sorkar. Kum une ubreu ubalek. Badon syak tak jing pakli. Namata kari bat kerja bendeu ke jungi. Pardo pas 6. Tonginai ke jing kesian ke barat ba. Ya IJR teterundan. Bangin kesian da ka bangin like ngin share. Ngin page da ka bangin no donation. Kenang ba mai inang lakban penyiar ke mission ke jungi. Kenang ba mai inang lakban penyiar ke mission ke jungi ban lek sam syaki baduk ki betoy. Tiana kali aku juga ngamdun ketin dak muipan. Tangkane. Kau dah